Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyambat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naka batisi TV ni pria sebai pi baro syakimat kimat jong kene kejan met sngi yo pamtia ka khat khandai tarik un Nailar arhajar arpunrio. Ka jingbu por jong keseng ki samla pule Khasi Students Union khat san sngi sarkar banpun urlong ya ki santali kimat jingdawa kalakut no. Ban mentaka sngi kelas dang ya jing ya ki shua dak bai yai rally dak ki tuk harengkat ki lamayong nado kapor sau biji jan met. Nado ka office jong ka KSU na jail ter she Seng Khasi College, Lomdingri, Rhino, Barik, Jylla Shop, Renja, Ompling, Nongmensong, Polo, Golfling, Maulai Moro, Maulai Pom, she Seng Khasi College biang bat penkut ha jail. Jan baro kidukan kila khang kherdap lut. Ki khot jong ka Khasi Students Union kila lek ban te poster ha ka kenro jong ka secretariat ban peni sya sarkar ya ki mat ki ba ka KSU ko dawa. Ki khot ka KSU kila lek ban wa bana ru sya ki weipat ki jaka bagentup halaim kra hnre on dak lawan pai ki lap ba ya ki banner ki balawa ha kherdap ka secretariat kila sya lao no bat kila smobitar bat sei biang dak ki weipat ki banner bat kila lek wa biang ha kherdap jong ka secretariat. Hak baya David kane unong aiktin juga sorkar menteri ba wailat miki Jylla ula ong ba sorkar kalalong ka bakloi ban khot ya kren ye nong lam jong ka Khasi Students Union ban ye thiri tai halor ki mat jing dawa ula ong ba sorkar ka kloi ban ngap ye jing bat ki jing dawa jong ka KSU bat ula kerparu ba kanuan sya ka me jing ye kren bat ka sorkar khnang ba ondup la ban poi sya ka jing ye sung thu jing Kakali Sorkar kepada your registration number ML not San S Nreu Sao Khandai not kepada kakali jong Sorkar Pedeng kaba penon kam daga NIC kala syak penjulor hadhan keti hagaba unongnya ulayatu baladon basiat daga jeri hagapor bayat rally ki tuk ka weipat kakali Sorkar kepala syak penjulor kedai kepada your registration number ML not iway A not pra nyosan. But sakaway pat kakali asam ka badan your registration number AS not iway FF arsan nyo kala sya lon mau nrei kampat do julor san Next step, ka konhon menteri jong ka sarkar Jylla kala menjur ya ki hnriu teli ki bill lani ki ain ro ki bala terwa daga tanat pule putih ki ba kentup ya ki laiteli ki jing penbek thamai arteli ki jing terwa na ka benta ki skul ba ba thamai bat kawai ka ba hap ban pendam no kawai galong ka jing menjur banwan ra ya ka jing penbek thamai ha ka Maharashtra Institute of Technology Meghalaya Amendment Bill 2026 khnang ba kandup la ban board ya ki kendon jong ka UGC ban ha ka jok ka por la menjuru banwan ra ya ka jing penbek thamai ha ka Mahatma Gandhi University Amendment Bill 2026 kuntup ru ya ka jing penbek thamai ha ka Martin Luther Christian University Amendment Bill 2026 ki artli ki university bill ki batmai ki bala menjur da ka kanhon menteri ki longka the sister Nivedita University Meghalaya Bill 2026 bala terwa bantai ha bernihat katba ka Khasi Jaintia Presbyterian University Meghalaya Bill 2026 kala terwa ban shnai ka skul ba ha ka shnong soyom Katanat pule putih jong sarkar Jylla kala khot ye kren ye ginong yalam jong Meghalaya Schools Welfare Development Association Central Body ban ye kren sani halor gi pratli ki mat jingdawa ki ba ka seng kala terwa sya ka sarkar ya ka jing yalang la penya dau Commissioner and Secretary katanat pule putih Vijay Kumar Mantri rengkat ka jingdon lang jong Commissioner and Secretary katanat pule putih ba renti lang rap tap bat ki officer na ka Directorate of School Education and Literacy.
ka High Court Bar Association bat ka Shillong Bar Association kala pentip pai ba balaweng no yo Advocate General ka Sarkar Jylla u Amit Kumar na ka jinglong khot na kini ki artli ki association halor ka jing ai jubab hapo ka yeng bishar Meghalaya High Court ha ka Tarik u Nailar ajar arpun rio baka Bar Association kam shimlala ban yada ya ka samla puli internship kabala sya jrongkti ha wei u senior advocate kabala jaha ka chamber jong u hakiting road Shillong ha ka arpu pratarik unaitung ajar arpun rio Kinong yalam jong ka dorbar shnong Bangla so fe hima so yong East Khasi Hills District kila lek ban IT da jing tho hau lat ka Jylla CH Vijay Shankar ban pan pau ya jing smokia halor ka jing menjur ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka KHAD Constitution of District Councils Amendment Rules 2024 dakaba penken rea yaki epic card jonggi pajba kashnong Bangla Sofi na Nongspung Soyong constituency East Khasi Hills District sya Mairang Nongklau constituency Eastern West Khasi Hills District. U President Kaseng Hito u ba Donbok Dhar ula ong ba nado kipor ki ba menshwa Sarkar India kam kain snap ya ki resolution lani ki rai ki ba ka yeng dorbar thau an ke Jylla kala shim. Ulaya tu ba ka Hito kala lek ban ai jing thau show menteri rang ba u lampang ka yeng dorbar bat baro ki MLA baki day ban bu da ka por ya Sarkar bakan ai jing menjur ya ki resolution ba ka yeng dorbar kala shim bat lada kamle kumta ka bha bakin shu resign no baro bat penkut ya ka samoi terikam jong ga yeng dorbar kala don ka jing thang ya ki tayar kali hapdeng surok hakmat ka NCC Directorate Shillong kat ba ka Khasi Students Union kadang pelong ya ka jing yalang pensyai pai ba halor ki santali ki mat jing dawa jong ka seng mano badon kti hakane ka jing thang ya ki tayar kali hapdeng surok 48 tip bagi pulit tang shio jing tip kila lek ban pelip ya keding barano ya kitayar kali syatana ha ka weipat ka jingja ka ding kala yeng pedeng surok hagi arteli ki jaka riboy district bat ka daw ka day namar baki don ki breu ki batang tayar ha pedeng surok kani kala jah ka met jong ka khat pratarik Nailar ajar apun breu Hadian bala pengeria no ya ginong de madan ki baju syong dia jing dia hasilan ter ke surok halai mkra mentala kuloj war bat kala wandur biang ke jing itenat jongka bat ki pai ba nong lek nong wan ki baju yat kejat ki lapan pau ke jing smoke men ba ka yat ke yang kam don jing wit show Kit khot jong ka Khasi Students Union na Upper Shillong bat Maupram Circle kila yo bat ya wei bar Jylla bat krui ki khon ki kti jong u ki badang ya shet ya tiu haga than sherpi kini kila ra lang bat laki pla ki ba he ya ba shim la tip setia na ki wan bat shano ki mut panle ka KSU kala pentip syaki pulit ka Jalupara outpost haga ba ki pulit kila wan poi haga ne ki jaka bat yalam no ya kini ban le ya budon ka Ki kena kantai under 17 jongga Jylla Meghalaya kila Korea ke Jingjo. Haga singis dang jongga 65th edition of Subroto Cup International Football Tournament 2026. Kapala long ha Dr. Ambedkar Stadium ni Delhi. Haga ni ke jingya kun ka Meghalaya kala penlem ya ka Chandrigar da Argo Lanot. Ban kini ki artli ki gol la yo ban tap da ka samla Jennifer Mertong haga minute ka ba Kanrio bar ka samla Wandari Rani haga minute ka ba Arpsan jongga kelas step. Mentang ni pai syagimat Khubor na Kylleng geri. Ka dorbar liur jong ka Rajasthan kan sedang haga arpo tarik Nailar hapdeng ka jingya kan at jong ka Bharatiya Janata Party bat ka seng Congress haga ba ka Congress ka dawa arpo lani arpsan sni bania kren halor ka jingbum don kam don jam ki samla puli ki kentai ki reulum dalit ki skul ka UCC bat ka jingbam sab haram mandir ka baka BJP ka ong baka long lakloi ban jubab ya barok ki jingkeli ban ka baka dorbar ka lak ban waino haga arpsan tarik Nailar unang yalam ka Bharatiya Janata Party ha Karnataka u R Ashok
ula persya ya ka rai jong ka yeng dorbar jong ka Tamil Nadu halor ka jingya siat haklau hanur haga khat santarik Nailar kabala penyap ya laingut kinong khayito da ka ong baka dei ka jingwan tuklar hagikam jong ka Karnataka haga baula dawaru ya ka jing tokit ka pura jong ka Jylla kat baga Forest Department kala kam baki officer kila panpai ka jingya siat banya daya la dia U Akhilesh Yadav ula kena baka BJP kala le jubor ban yok vote da ka bapa ya ki officer jong ka ED ban khenra bat tokit yo nong yalam ka SP u Azam Khan bat kena ba u don ka jingye day bat ka Muhammad Ali Jawhar University bat ha ka ju ko por ula kena baka sarkar ka phai shiliang khmat ya ki kam bamsap bat ki kam bomman ki bayadai bat ki kam penroi ka Mahakumbh ki scheme smart city bat ki kam Menteri Rangba ke Tamil Nadu Usi Joseph Vijay ulaong baki file ki badan ya ki sakhi bala kena baki don ki jingle bamso nyo haki laitali ki tanat hapok ke sarkar DMK barim ki don hakmat jong u bat on sapen pau pai ba hakapor ke biang hadien baka liang persya kala dawai ke jing pen shisha ya ki jing kena jong ke sarkar TVK Kanong Bishar jong ka Calcutta High Court ka Suvra Ghosh kala weng no yaladi banrai ya ka jingkerpat jamin jong menteri barim ka West Bengal u Sujit Bose ha ka mokot duma thungkam jong ka ED ka bala kot daki klor tengka hadin ba wei na ki mukhtiar jong u la keno ba la le jingo ya ka kamera jong ka bat pan ya ka mokot duma na PS jong ka menta on sa IT ha ka ben ka batmai Kajing im ka baman ka sni kala thot no ha Kylleng ki Reutali ki district jong ka Imphal Valley jong ka Manipur menta ka sni namar ka jingkhang dam ka ba South Prakanta bala kershan da ka JFD bandawa ban penthamai ya ka NRC shwa jong ka Khana Samari Arajar Arpunyo ka badai ka sni ka ba ar ha ka ba ki dukan ki school ki office bat ki kali kila sangelut ki pulit kila haban kawang tedam pensat khmat ha Imphal kat ba kani ka klem dak ta hado kata ya ki wei ki district Habakren halor ke jing tokit jong ke SIT ya ke jing bemyaha bat le be ain ha ke jing no senyang haram mandir kanong yalam jong ke seng congress ka Renuka Chaudhary kala penmi ya ke jing ya kendong kti dak ba ong ba ki don ki temple ki balatai ban lute dak ba kam ba ki breu ki badon bor ki yo jing da nrei ka maham ba ki no ki badon kti hak ba shim kabu ya ki jing ai snob ha hak ba kut kin yo ya ka bainong ha Ramana Gara Karnataka ki borsen syar ki lalap ya ka kenhun balasuba baki dei ki nong khai dawai thok nakawai ge Jylla sakawai pan ban la kurup ya ki dawai thok ki basongdor palat san klor tengka ki bala keno bala tho biang da ki kerteng dawai jong ki ri beper bala penpoi syaki hospital bat ki pharmacy la kem yo wei bat ka jing tokit ya ka jing yadai kalong ha Telangana Himachal Pradesh bat Dubai palat arp sangut ki kena school ha Parasi Middle School ha Nur Sarai Bihar kila kempang da ka bapre bat king bayong hadien ba wei unong shet ula ber bakla da powder sabon sajan ha ka jaka jong kamlu ha ka midday meal Barok la penkit no Bihar Sharif Sadar Hospital bat layatu baki lalait na kejingma. Mentang ni pai syagimat Khubor nakeleng kiri ke Pyrthei. Layatu bau Presiden jong kari United States u Donald Trump ula beta yo Vice President JD Vance bat yakin nong mikmat Steve Witkoff bat Jared Kushner bakin pensange no ya ke jingekran bat ka Iran kabala penhiran pisa ya ka Washington bat penbor ban penne ya ka jingkhang dam jong ki sipai duriau tat haduk baga Tehran kan pendem bat pediang ya ke jingete ke petemai u Secretary of State jong ka United States u Marco Rubio bat u National Security Advisor jong ka United Arab Emirates u Sheikh Tahnun bin Zayed
Kilai keren halor ke jing sngan jong ka Iran, Lebanon, bat ka Strait of Hormuz, kentuk ya ke jing persyang lang ban bu jinggit kli ya ka Iran, bat ki parlok jong ka, na ke benta ke jing tombor bat ban yada ya ke jing light lu jong ka lek kawan lengba ka lenti yait ling ba kongsan jong ka Gulf. Ka office jong menteri rang bado jong kari Japan kala kentu ya ka kenhun senrop jong ka Japan Innovation Party ban penbor syusyu ya ke jing bisyar benia ya ki lightly ki kendon non nuclear policy jong kari kham tam ya ke jing khang ban aila ya ki tiar nuclear ban rung sepo Japan kat ba ka sarkar jong menteri rang bado Sanae Takaichi kadang perkat ban penklan ya ka policy jing yele persya nuclear jong ke US. Ka Pentagon kadang pusan ban penduna ne pen kenria ya ki kat to kat ni sipai jong ka ki badon kumba saupo hajar ngut ha Persian Gulf. Hadin ba ki jing ter namding bat ki drone jong ka Iran kila penjulor ya palat arspa teli ki tem trekam jong ka US. Peniap ya ki sipai Amerika bat penpau tengkren ni ki jaka sipai bakongsan hakaba ki he sarkar gidang kemi benia hatu ki day bandang penkenria ya ki sipai syakitain jong ka Jordan ni ka tain Red Sea. Suhas Subramaniam naga Kongres ha US ula priang sngobhaya ka hukum jong ka ying bisyar bahakli do jong ka Pakistan ban penkenria no yaw menteri rang bado barim Imran Khan naga patok Jylla sya Shifa International Hospital naga bentaban yo jing sumar nrai ula kentu ya jing penbor ban beteng ban penti kenaya ka hok long breu man breu jong ukhan ka jing yo lat ban yo ya ka jing sumar ka bobiang hapdeng ka jing songkhia halor ka jing sneu jong ki khmat ka kot ka khia bat ka jing sya set koidi jong High Commissioner ka India sya Bangladesh Dinesh Trivedi ulaong bau menteri rang bado ka ri Narendra Modi utrang ban ya kendo yo menteri rang bado ka Bangladesh Tarik Rahman bat bau Rahman yo ya jing pediang buram bat ka basa jing kan mau ha India ha ka ba baro arliang ki khmi lenti bakin penon kam ya kani ke jing le jingo ban penbek ya ke jing ye pher jing mot pedang ki arliang mamla bat ban pen klan ya ke jing ye trailang ha ka khai peteng ka pule puthi bat ka kot ka khia palat shispa teli ki seng balang Hindu bat ki wei ki seng light lord ha Canada kila kentu ya ka sarkar jong menteri rang bado ka ri Mark Carney ban ailat yau he ka RSS Mohan Bhagwat ban lech sya Canada da ka boong ba kano ka rai ban khanglat yu ka dei ban long kat kum ki sakhi sabut ki batikna ka rukom trekam ka badai bat ka an jong ka Canada ya ka jing penbor san Pyrthei lani ki jing keno bomla ban pensisya kat kum ka jinglum jingkhen jong ka Federal Bureau of Investigation ki bor penjari an jong ka US ki ong badon hado kumba shispa prap kundai teli ki kamrunar persya ya ki Sikh bat laifu arteli ki kamrunar persya ya ki Hindu house nem arhajar arpsan kat ba kelum lang baro kum kini ki jingja kila hiar da 0.0% syaka shipowajar praspa prapuwaiteli. Mereka kai pot kam shimla pen itu kerpang ya ginong India Amerika ki balangat hakum kanika lanat. Kan nong hikai na India kabala kelalong kan nong Amerika ka pia dan dia kala job ya ka Congressional District Democratic Primary ka ba arhu ha Florida da 0.9% ki vote bat kan yakun persya yo he saipan bat usipai marine bala syong tait Casey Askar jongka Republican haka election haka laiterik unai wing haka bakani kalong ka ba kongsan bah haka jing yakun ban sensyar ya yeng dorbar jongka US itu kilong kimat kuble. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.